ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Jenos ketwi jong ka Meghalaya User Forum ubak bari kharmaki uloang baka jingkeren ding kitrai ka Alive Again Foundation Rehabilitation Center ka badan hajala Assam ubak arup pasa syakila phai khubor hak option trik mai wieng arjar opsaw kaladai ka jing ti liulab daladie yalade halo ka jing jah po ka Alive Again Foundation Rehabilitation Center ka bala lamru syaka jing yam jing arbam ikhna ki bala sya sumar hak ningel jaka haji kran begala phai khubor ubak bari kharmaki ulakop bu yuba arup pasa baun ujorno daga kies persya ka Meghalaya User Forum tak baong pakom ka kanhun kanya hun daga kies sa khmat jong kaan abai dei ba ketu kejing keno bang ibam commission ngaso samarke namar ba nadu arhajar prang la sang tre ni ka fil tempat judan kata ka 4 jukan poi kan mau hi banong ba kata commission ni namar ba kamensim ka dei ban yarap menteri kibrio tak ada 4 jukan mau banong bansim kabu na ki bahing basam benda kini mat kena la ki post pa sarai bangi pa jing yarap hajing shahi ada ki kmi ki pa ki wan yang hadu menta menem step lu kidon ki kmi ki pa ki kli yang shanu wan pa treatment ngi pa bi ka number jong baro khoi hi nadu ki Kripa Foundation New Hope Foundation baro khoi ki treatment centers badan nasional ki badan chabar ngi pa ngongkong kadika responsibility ke jong pi ba pin lechen ni sepo ki manfu ni gini rehab center daki panjing mod nangi ong bai yale ban kli ban wat ki rehab center ki badan ka jing selok namar ba kamet kapat dan syashulong lu pila ban ya treat mereka ka jing selok ke badan kamtam ya lor ka tu ka bai keno bangi bam commission ka long ka balam ler la dai don ganu ko proof no ban ai sekman la dai ko ban ya ong ban frame ban ai yang is ka an so ba ai no namar ba ni la thaj ka ap ong yu bo nai no kana mangiru ni yo namar ngiru ni kwa hi ben yo kendu ba dua ka an dengan lembaga ni gelar pathai kubur ngan ong iba arup so ba men don ganu ka proof bang ya sim commission so ba ai no namar ngi ngedang ap namar la thaj ap ko mo mantan te hakabai dei ba du arup pasa ka tu ka statement bu ai menen press ngakwa ban keli ba ngi ngakwa ban keli ba kumu ubreu memperlong qualified he ru ai dawai kena kapa ngi hadu mentan adu hajar prang la tre ni ka kam bangan ni rapi kena bekerni dikiat keni di drugs ngampat judon kapur banganong kili di dawai duta wad hapo ki center kum ki Manbha Foundation ki Viham hapo osti center hapo sibil ngatre hadu mentan ngampat don hok ban kta yu dawai ban ai dawai ki kena la da de dawai osti ne HIV ne hepatitis C ne la da de kinu ki dawai wad de ki dawai so kpo ko buang mo ngim don hok ban ai na ngam de doktor te mau ngam tip hanu rukom mulai ai dawai imat udon ki khmat ki ba kham klan man yo superman ru imat bu sula ban pej la long ke x-ray la tip ba ki don ke jingpang ka ba ko no la tip lu batang supe ju briu la de ke gastric te ka ba ar ba ka long ba ula long ko bati thliu yela di hi namar ka guideline hi jo ka rehab center kam judon ganu ka sentence ka bala banong ba you should punish drug user hapo ka treatment la da upaklai ke ru ka de with counseling tu la pla la di yang tu bagi punish ki drug users ka bala pen khenhi ka an ang tu le la pla ru ba siding arding utit te kita ula ai la long kum ba ai statement ula ti clear hi la di yang tu te ha ba yedi pa begitu ke jing keno ki tu bangi superun kami tu ki kena ki tu ba klat po ba syati ka jaka sumar ke jong te ngi shwa kali namar bale ngi long suspicious ya ka tu ka jing jia namar ba ya ka det samari jong tu kena ngem yo i te ya kapor ka ba ki yap ya ki jing tho na hospital ngam yi jing sha kapor bo wan address ya ka media kom tu la de wan ra lut kitu ki jing tho sakmat en re ngim yo i kitu ki det samari ngim yo i kitu ki yo bat ka jing thok ka jongu kalong ba ngalungo ba kumnu ki pa ba jongi kidang bit bo wang ba lada u la
ula uang ba ula kerpat iki bahayang man le postmortem nama dam le postmortem mi ada certificate katuru kalong ka bathok nga sarai baro khoi nangi sarai ngitip ngi tip bai kani ba kibun hi kijingje ba lada don kijingyap gim don kam nong bathap ai postmortem baro khoi bat ka postmortem kan de uni kriteria bangi de ban yo certificate te nakaliang ka MUF ngi ong yu ba arup so ba ai kloi ka jing file KSP ha ka ai kenang wangi lu ngi yo wan nama ngi la thai bat application ban chu tang ban chu berngem na po ki la pasai media so ba ai no ki jing tho ki jong pi so ba pen poi sha ka ai so ba le kloi no lada pimla kum no bentip ban le ka ai ngila ban yarap mangi ru pi kum no pin ai ta jing tho aru kalong ke igi ba susi hi man pe nama ba ki comment ba khoi sa me di dot sam tin ba kan cha ai mlele tang kitu ki bahasa thara hausia ai kin suthu kan no gajinge namar kumangi ong ban address hi ka addiction umdei tang ya ka physical ringi dan kam ka ngi haban pe ka kom perkhat perdan jong briu beli ula kala pendi adu katu namar nganut ban nganut ban saki namar ngalangat ya lede ba na kitu ki bar khoi ki kena hi nganut banong bom don ru we ru ban kwadi adu bunda sedang bantu umdan hi we ru sedang bandi drak sadu bunda kwa ban syukurni man kesni wada ki nong dikiat ru tarai kim kwa akhir ban dikiat adu banda kim step ban kyu ba hap kwa ban player adu banda ya hap ya show ba ki kimi ki pa ki lok ni bar khoi umdan ru we ru bala di kerni ba kwa ban long ya ki jinglong go long menta te kani le se ki briu ki ba la khamsha ki tip ba kani ke di jingpang haba ong ke jingpang te don kam jing sumar habaro khoi ki liang te haba ya dei ba kitu ki jingjia ki ba ki keno ki imlang salang kani ngidang don kam kum ka imlang salang ka jongi bangin ya perkhat la ngat hing ni le amno ho ngatip ba ka jing yesha ka jongi kalong go belengkot dule sile ngimla bansa takadau ngidu no ya ka jing ai kersan ka jongi yo henry nakani ka lat ka pathai kubor ingat harai kungi ke imlang salang khasi sarai ngla de ban change bikin dia kom perkhat ka jongi lada ukena ungat akan uga jingdi mo sisin banget akan uga jingpang kan one bed te kan keru ngi de bantip baka addiction is of relapsing order umdei bo ong bal light no mantakasngi unum di issue wat danga hadin kan news na mulutang don hi kipor ba namar ngai i ha kapor ba kibri kia muja kidang ki perlok ki basya long kota ki baya di ki baya yu te kejing long brio kwa hi tambang ngatip ba hanga hi mangan sedang itu kan poi se jengkai ngide ban hikai kini kena don takadau bawang ngide ban bu kiri hap kiban ai kejing selok ke baken jaman sim ya kamet ngila mani sumar ya ka iki bar khoi ngila man pe nang wa ko banon kam ini kena ke kejing selok baken jaman sim ngide ban bu ki center ki ba ki brio kin pe kin ya ai ke selok ban man ra kejing kela kamet si benai ablang ngide ya bambang ngide yu kala sngai ngila ya la pulung biang hande ka tu ka nama ka addiction hi ka ka mentality ke jong brio ru ke kom perkhat perdan di ka tu ngi de ban fokus takadau ngi don kum kini ki meeting group sekini ki meetings kini ki support group ha ka bangi ya keren para mangi kunu bangin like namar ba teng ka drugs lani ukiat kaman ban pensoi biang ha ka dur jong drugs lani ka kiat teng kawan ha ka jing ya poi hiyeng teng kawan ha ka jing du jing kermen teng kawan ha ka jing kendu perlok biang teng kawan ha ka ba ilik khawai ba ilik muja takadau ngi kai ki brio ba kunu ban kiar na kitu ki situation ngi ong ba yaki ban avoid people places and think ki ban nyalam biang epi sya ka jing di takadau ngi don kam ni kini ki kinja meeting so kana mangila man penstu ini kena ngi don ru ka jing ki klik kum ka MUF ngi tip ba sibun ki kena na the kilami ngidang ya keren lu baka jingkit kli ke jongi ka kan kalakhan nang khamkhia nang ni khmat nama kini kina kibon te ngin sai perlu meeting ka ki sinjam ki bangin sim tengin ya perkhat langkum ka group hi tengin saya pentip pak ngidang mutahani jenet ko ban pensai sepang kitu ki allegations ba lasa keno mo ba ngi apam commission ne ba ngi apan kita ka ID ne bangi misuse ya kita ki admission forms te ngash ko ben bu ni jingkli ha ka media ba baro ba dari ba ai kita ki ID te mauru ladi lari ben bu ko office copy bola ben proof bola ai sha kita ki ID te admission ru kita ki admission form eru wat wairu khna umdandra ba mangina ka forum ni pass the mangina ka forum ngim ju pa re you know ru shana shari hap ru te dari badan bapa singularly long personally kata dari badan personally ru ngi pa kita ki
centers yung ki parlok yung ki bang itu but dari ba ngi di kita ki beri babam commission te ngila ban penwan khmat kita ki parlok yung iru kita ki centers ka center pengisi pami ka di Renaissance Wellness Foundation drive di manas but apelo yang nam apelo te fila ban kali kiru ba hano poru lajudan am we nangiru babam sitting ka in fact mangilay tadi bakadi ka fees 15,000 ngidang ya fight bakandi 12,000 tadi ka fees kadi 10,000 ngidang ya fight bandi 8,000 after 3 months ni persyang ban penduna syu ka fees nama bangi sutu ki brio ki bawan se khmat changi ki ba panjing rap nangi ki ba ki brio ki ba duna ka jing yo ma te ki shit ong ngi ba kimla ban siu ka ta te mangi kat bala ni persyang ban penduna bi ka fees ni si crunch tisha center ru ba pet kini ki bahien bahasam ki di ba financially long struggle kan te ni si kran ban penduna ka fees kat bala te makiru ki si penduna ni kat bala te katai ngi ko clarify ba kita and especially si pang ki IDs noal ba ngi use ka keteng jung te dari ba udan proof te please come forward ma ba ngi yang be ya ko hok yang biar kau hok tengim dan kamera ben perkat kita ki cover up stories ni kumtai tama if he has any kind of proof please come forward that's it menshwa kata bade si parlok ru kam dera nama ba menshwa nga sha treatment angte arja arpway te haka tu kapor mauru ya dei ba ki parlok jonga ki basong khoi hapa ki basong khoi ki recovering addicts ma te ya dei untuk te ki recovering addicts kawan community ba teng dari ba ladap snam badap si snam ba la shong khoi nem badap ar snam ba shong khoi te ki si awan ki si abam ja si ot ke nim tai te hakitu ki por ki si wan ki por lo jonga iru unta te naka forum jingi te wat weiru da di ba wan makna kum taru hoi ha to ka por ki si wan so center ha ka por dan nga treatment center ki wan tama ban ong ban pendon kami ta ka admission form dan kita ka ID dan bangin ban commission na kita ki kena what mangiru ngiri community members ngaru ladi ngadi recovering addict te menta dari dan treatment mga dari badan mono babam pisan image nga ngaru an sosi ngaru an bitari te ngang balingan si kalian kumta habay nga kamdan balik kumta nga nakalian nga pa an pinsay ba menor kan pajudan de kata ko we incident ru ba we na ki member yung babam pisa ben yo commission ba pa treatment kata ngalaban I prove if you kita ki centers bangi si pami mangi rening kong di ki wan ki khna sngi ki ong bakwa ni maning kong do ngim ju suggest centers ni suggest shop presang shona bar one shot meeting rooms dari bakim la ban chong khoi meeting rooms then only we suggest for treatment nama bangi tep but treatment is expensive